Kublai pi baro. Arngut kisi samla ki ya thon bha por badange lang samla. Kila kleilut ya kejuban lak baro. Perkis go kuban yap no lada jengai iwe ne wepat. Kajing jong ki te kelong kepa scam hadu kata-kata. Baki akular ban im ban yap rengkat lang. Kum balong ha film Hindi tik tak. Ada wat hadu kat ne kajing jong ki por badange lang samla. Don bon ngut pat ki sendrang ki balek kam kaino. Ki bakarni na hakadi kabam. Kiba syolok baru kiba no ialah lok te kai mo kadau bapelong ya pun sendrang ban longkom ta kane kadai kamat ke bangakwa ban puson bat phi baro mila ban ai dau bat ong ru ba ula itenan no shawai uklem la ban sumar ne ula lap kating ukernino ban kiparlok basneu ulah sengut tenat no berkekiat udang kena palat ya per kajengit ni ubakum ni ubakum tai bakum ta terter hatu kini kidai sisa kita kidau ke pelong u man kelan no akjik sung jeng u ialah kasamla ni kelok kini kim dai setia kidau kini kidai kijingmi na kane kawai kadau berkata kadau kadai ba uklem pat long barang ba kajingmu ceperkat ne kumban syuong no bukan perpoi hakarta ke biang bansim ya kalengkor ke bakia te hakarta ke kumno sendrang usdang man kerang ba banlong sisa utau khat arbut khat arbor bukan rate ban ba ya kalengkor jong kayeng kasem jong u kairu ka connection jong karta bagajing samla jong u bagajing lek kam kai ne sholok ne karni ban kumta terter ban kamtam kajing pet lok jong u kabanikong Karta kau sendrang ulas dang balong mature ha jing muncul khat kadai hade life host nem karta mat kene kelong ke bakong santam mat ke ban nengong tam bagi kena samla kan thai jadi ban pet ha ke por pakai lak samla kabar haswa kene karta ka kan thai bul sendrang ki don ni ke jing ke ba jur bha i wei ye wei pat kene kadai ke jing sngo ha ke leng kan thai kene ke jing kai ne na ka por ka por kam tam lelai anda ha bakal yong lok kaji song jong ka yaw lok jong ka kanang klain ban nang jur ka banang mi ki por kisnem henrei ha kaliang yu sendrang pat kane kaji song ka dai tang sipor ka jur ha ka por bo ilang samla baru hisnem asnem ha baw le shong bakam junne kum manchwa kane kaji ka baw don ka kala ka baw nang san hakarta hagapor jong kaji samla kaji song jong sendrang ialah kasamla kapoi hado ka maximum limit jong ka hagane kapor kabor reason jong u katkum karta ka jong u kasange trekam sipor namar kata ukli samla ya kabo yap mat naba ki baro kijia hagano jong u yo isu la kade ka babreu ni ka basniu breu ka bastat ni ka babig badai na kajinget ka bakumno Nado download uklelut ialah kajuban lak haki rukum bapher man pesngau kata kaji sung jeng u ialah samla u muyat hakata kapor dakrono jengu bagi jingmu ceperkat jengu ne thoughts kisah syak control hakadonot de kaji sung jengu ladau syak shet hakasamla hakum kata kapor ne kapani like no namar bom syak ikmi kpa ne nabun kui par kidau kadonot jengu kan mongsa lada kapor jingmu ceperkat jengu kamla bar kekle Tibor ki sendrang ki dikiat ki suyam pangnot ki do thiat odem ki phone si phone ya katak samla jong ki pan map kan la kan yai ban yo biang ka namar kimla ban pediang da ka bos mo thu jong ki baki la do ya ka anda ha wale shong balayo ki khod pat kane ki jisngo jong u kanang hier nang hier henry ka bor par khat jong u pat sepang kalok bari khod yukti kanang jur kane kajing kelak kelong kepada don kamha kajing he jing san pakai jing long rang ba do sendrang na kajing song kepada don hak don note ne feelings ka upgrade no sya kajing kepada kebor perkat perdan kuman syong no u da ka perkat kajing long breu jong uhi kepelong ya kane kajing kela bau pen kelahi dalade yalade kalong kumne de ne marbo sendrang udah jing tau ba haban long responsible ya ka syong khashung man Umde bansu long emotional palat kumalong hagipor bodang yang lang samla. Ude ban long uba sensible but responsible. Ude ban pet
ban ba kayeng kasem bola seng udi ban yada udi ban pendap bam pendap di ke khon yukti bani la kalok habat berkat no menta taka bor reason jong u ya ke ek ban sawan udi ban plan udi ban kamai udi ban le ikane le ikatai nak ban taka yeng kasem ban kalawe jong khon yukti kini baro kidon kam ya ka bor reason jong u om ya ka feelings jong u menshwa kajing romance jong u por badang ilang samla kadai da kumne mentapat kadai da kumtai kata gemud manlong responsible ialah kalok barki khon namar kata kadau kaman jo sendrang kasyong hakor kom perkhat jung u kaman syong no khat arbuj khat arbor kabalai tekane ka sense of responsibility kamwan kensan kawan berkarta kapor bagi jing he jing san jung u kamwan masini syong lok no kawan dah haba long mature larang ba karta la he ka terpeng te roshan rang klepat poi hakane ka sense of responsibility anda le syong but don laki khon unsa breakdown no namar jing mu ci perkhat u kadang lung un kulmar jing mu ci perkhat haba perkhat yakine ki baro umpat la bandil bagi kur kijat juga kentai kham tam lelai la kimi sup umpat la bandil bagi jingnya per ka jingit kham tam lelai daya shrut hakane ka topik but umpat la ban pedang la kadai kapor jong kajing kla haka stage jong kajing im jungu usamla sendrang haswa karta ga life host nem umpat dai hiru sendrang bakat arbui kat arbor kiba bori sendrang hapo kani karta kidang dai tangi kena elekai video game ki kena TikTok kena WhatsApp Facebook kena badang ki kertiang kajing mu perkhat bai kena kiba don lak samla ru kidang ya chat pat koi pat samla kidang kwa thrill kwa adventure namar kim patla ban accept ya responsibility bamenta kid haban eno ekine ke baro ban sedang ban kid eklengkor bakhia kabasau kan thai pat ka pher bak lebak no sendrang kan thai pat haba dang keli samlau sendrang ka berkat bagi keli le ude ubre bakumno ngantre dengan tre yu imei pa kinong kumno ude na kajinget ka bakumno bat bon ba kajing keli ka mi naga bos ong tho jongka berkumta terter kajing mu perkhat jongka agari kapor control ya kadano jongka hagapor pakai lang samla kagan thai pron kam mi kapor reason jongka sibon syak lada kailang makanaru lada kampat syania usendrang kampat jili setia kajing jongka yu te dai nagari kadau baboni samla kan thai pan ya khlat no sendrang hakum kani kapor Henry handa haba kalasanya layalang ne handa bakal ya hab lok bat utau sendrang kiji sngo jongka ki khlain bha balai kan the ka sngo bha ya lau samla neulok kham tam ya ki khon nama kan the ka long ka jing thau bakar pang hakata ka sibut ka sibor Henry ka bakhlain pat ha ji sngo ka dei ru namar ba kan the ka dei kan nong lum nong lang kan nong suman nong sukher ka bakha ba pan he pan ki khon kaba long dependent kaba emotional berkumta terter kini baru kide kiji sngo kiba syong tenra haka kane kanyi song jongka kan neksa yala ulok neu samla jongka bakam tam lelei haba la dong ki khun ikti tang lada kelas ngo tho ba ulok ula phet no naka bat namwan phai shu te ka tang sngo jongka ru kan yap suki te kaba kwa mengentu hang ne kelong ba karta jung chandrang kalau kebedan kam bat ban kong tam nam tai kan thai ban pet ha kapor pakilang samla haden wan sakiwe kum ka yeng kasen ba kumno uden ka jingat ba kumno udon ki prolog ki ba kumno ukam ayu hatu ude ba kam kai ba kum ta terter ada ma phi samla kan thai phelang samla bat samla sendrang ki bampat rangba ka jingmu berkhat ba bampat dekot ya ka life post nem karta dahu sir bha ya kum kini ki jingkala hau sendrang om barok sendrang ki lo kum ta doi ki thei ki ba habok ba yo tak balarang ba jingmu berkhat wala da kim pad don life post nem kartaru kane kelong namar ba yeng kasem jungu karo kom penhe persan ni utau sendrang baru wala bendei sendrang bom sem wala sem jenjan adu dang rit pelong yu mandrang ba kloi Henry babol pat kim long kumta ani ro Yesus Kristus ino majrum amin